Alleluia, Jesu Christu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jingknya, u Kristu kun lang rod lui Ka Jingpule na kikam jogi apostol kalenong kabaar kad khot lai pun rio hadu besau kuai. Hakasngi Pentekost Petrus lakran hakiju. To ai babaro kipai Israel gintip syai kadar boblei. Ula pelong uturai bad ukres yau neu jisu yau ba pilasa anar pena. Habagili sngawi kani ladung ngak ya kadok nuot jengki bad kila ong hau Petrus bad kiwai pat ki apostol ko para nginle kumno. Taiew Petrus laong haki. To kala ka bamut bat way po way na pi unsya pembaptis sa kerteng Jesu Christ. Na ka banca ka jing map ya ki pop jong pi bat pin yok pediang ya ka jing a jung men siem bakoj. Na ba ka jing kular ka day hapi bat haki khon ki kti jong pi bat haki tu baro ki badon ha jangai. Ha way po way ya bau try u blay jungi u khot shaladi. Bad ulakran peni haki dabon kiwai pat ki ktien bad ulakan tuwe ki uang topelai iladi nakane kapateng boman kum tai gitu ki bala pediang ya ka ktien jong u lapan baptis bad hakata kasngi lapan yeso kombalai hajar ki mensim ka ktien jong utrai kasam malai pulai ka jing e be isnai jong u ka pendap ya ka perthai kaktiin utrai kalong kabasisya bat baro kikam jungu kilong kibadai manshania utrai ye ka hok bat ka jingle hok bat ka jing e ba isnai jungu ka pandap ye ka perthai ka jing e ba isnai jungu ka pandap ye ka perthai hoot ki khmat utrai ki pe iktu ki bating buram yu ki bakarman ha ka jing e ba isnai jungu man pelai ki men sim jungki na ka jingyam banri pen e me ki hakanem snew jing e wis nei jungu ka pandap ya ka perthai ka mensim jungi ka ap karmen yau trai ulong ka jing rap man ka sti jungi tu ka jing e ba is nei jung me kan long halo jungi kumba ni karmen hami kutrai ka jing e ba is nei jungu ka pandap ya ka perthai ka Jingpule na gospel bakoi kat kum be honest kala nong ba arpo gar khot bakhat way hadu bakhat pra ka Maria kala yeng bat yam habar ka jingtem bat kat ba kadang yam kala dem man pej chapo jingtem bat kala I arngut ki angel ki bariam li baki syong hangta habala don kamet u Jisu way hakli bat way hakajan kila ong haka kokong balei piam kalong haki namar kilara no yo try junga bat ngam tip hangno kilabu yo mari ong kumni kalap haidin bat kali yo Jisu bau yeng hangta henry kam tip bau de Jisu laong haka kong balei piam ya no piwan kala nang tharai bau de nong sumar per kumta kala ong hau ko ba lada pilara no yo ya thu yanga ha e pilabu yo bat ngan le shim no yo Jisu laong haka Maria kalapai wakshu bat kala jubab haka Hebrew raboni kabamut kono hikai u Jisu laong haka bat kso yanga namar ngampat le kiu sho ukpa hendai kilet ki para jonga bare thu aki ngale kiu sho kupa jonga bat ukpa jong phi sho blai jonga bat blai jong phi kumta ka Maria Magdalena kala le yathu aki sunran ngalayo iyo try bat kala yathu aki baulakren haka yakini ki a ka gospel jong try